kabangi rakhi kum ke Christmas ke sengi ke jingung kha ke jong khonu jong blai utrai baru nong penem jengi u Jesus Christ to blai kur khuingi da ka jing don kat ke jong u lembat ngi ha ke ni ke Jesus seng ke jengi ini pendam ke jing duai au blai bok pau jengi ba beneng kat nongi dap da ke jing songo e ke jing e ba ke jong me yengi ha ke ba mem shem le e no khun swet ingi ke ni ke perthai ha pedeng ke pop hapdeng ka ram ka sha ka bangim la shu ban siu ndrei mela jet ban pha elo jong khonu bala khamarwe u Jesus Christ u Messiah ban long unong pene mu jangi ban ngi rakhe ya ka Christmas ngi ken mai ka jing ban long breu ka jong khonu jong me ha Bethlehem Judea palat arajar snem menshua ngi da duai ngi da karpat be men ker khui ngi da ka jing dorkat ka jong me bat ngi ha ka ni ka jing seng ngi ai ngo ba me snoi gi jing duai gi jangi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ge jong trai ba du nong penem jangi Jesus Christ amen ngi ni shakri o blai da ka bangi arwai lang ge jing ruai ka ba sau po we bara dien ge ni ge jing ruai kat kum ka program bala penben nga kerpa di we ni gi khot committee balang jangi Mr. B1 yang ba in sngo ba ban yalam ngi aga jing pule na gakhtien ke jong blai bat ke jing duai nong elam jing ruai ilong i Mr. WM Ramsdam badi organist ilong Mr. Balmi Lingdo nong pure Kristan to khe khublai ke sngi babha hakaba nong pen emper thaila kha to yeng menta ban aingo yautrai yu baki pat ba angel kierwai khubor jing kemen neng kong yau ben riu bu blai ka do la kha na ka breu ka jing ruai ka ba sau po we Kristan to ki bu blai ka sngi ba bha ya ka jing it bata
Hashwai ke bangsa lek khot blai ke jing tuai ngan pen puli kat tok ni ke bentan ke ketian ke bakoj ke jong blai ke bede rangkat mat ke ni ke sengi ke benta ke banengkong ya ke bangila ban syam naga gospel ke jong Matius kelnong ke banengkong ke khot ke bar khulai kentien ke bang kum ni hakmi kata ke thai soti kan pun khon kan kharu yo khon bat kini khot ia ka kerteng ke jong u Emmanuel ka balong habal batai u blai lembat ngi ka gospel ke jong u Yohanes kelong balai ke khot bakhan reu na ba u blai u la e kata-kata ya ka perthai kat ba u la aitino ia la u khon bala khamarwai ba u ei ro u bangai ya u un om jotsho henrei un yo ke jing em bom jukut kum juro na ka sithi ke jong apostol Paul si Galatia kelong ke besau ke khot ke besau bat ke basan henrei habalajia kaya ya ka bab henrei habalajia kaya ka babiang ublei ulapha yela ukhon ya ubalakha na ka brio ya ubalakha hapo ka hukum kenang baun yo sus pano ya kita kibahapo ka hukum bakin yo pediang ya kajing tingkon ublei un kerku ya kajing puli kedin ka baim ka jong u ina lek ka ublei kajing tuai ku blei ku pa jing u bahab neng ni dap na kajing sungu eme ko krat ba pha namar kajing kerku namar kajing e kajing isnai bat ka jingai e ko jong me ka bai mi pen pau ha ka jing im ko jong i ka baman la ka sngi ya ai ngu e me kerpang namar ka ne ka snem hi baro si snem ko kerat ha ka bamla isne bandon kat bat ngi ko kerat haman ka sin jam ka jing im ko jong i ho ya kendo hala ki jong ki ji sham ki jing kendo ko trai ha ka jing lenti pel krim ko jong i ka ne ka perthai han lai pen ban hakum kita ki e baro ko kerat người y các sang tib lây các bron bor các chồng mẹ các bậc tiền các bậc làm yang y tại bị tăng khndят li kisngi ko trai ngin siop ban khliap no ilusnem arhajar arpoar tại bị các buram các jingu kalong me ko korat bat các jing twai ro ba menang ya lam ngi ko trai nang ni ho nang baju usnem ubathma bangin sayo ko korat ngin ma ya các jing kerku các jing don khat các chồng mẹ kerat be be isnai leng bacu ke kapor ngewan hakmat jome ko kerat hakum ke ne kesngi ke bakrau kesngi ke bakentang kesngi habakum ki banget ko trai yo ban rakhe pendon borom ya ke jingwan long breu ke jong me sakane ke perthai trai be ke Christmas ke long kesngi ha ke bangi le kemen ko trai ke jing e ke jong me ha ke ba ta ke jing e blai ke bom jukot ko trai mela phai lo jong khon ba marwei sekali ke perthai ko trai ban wan ban syayap halo kading pna ban penim ai hingi beri ke becot ki parem kera be be snai nomor kata habang irakhe ya kene kesngi ke bakrau to ya rap ingi ko kerat baba ya ke bangin yo mat ko trai ke jing sup ke jome ke kerat baba trai be ke jing sup ke jome kan sensar ke jing im ke jonghi ke jing sup ke jome ko trai kan yo ban sensar ke jing kisem ke jonghi ke jing sup ke jome kan yo ban sensar ke im lang salang ke ri ke ban riu hi barok wai trai be isnai ho leng ba chu kan ke sngi trai ki don ki jing ja ki ba pher ko trai ho ha ke ri ke be ke jong ro ko kerat ni tip ko kerat ki jing ja ya ki ba ngai ha me ko trai ki dei ban ya leng ba ki por ki ba e ko kerat ke jing sha pen sistem ko kerat nomor ba ki ra khe ke ne ke sngi ko ba krau ko jong me ring dwai ko kerat ba ke jing sup ke jong me kan nor kat bat ki ru kum jo ablai ki mat ke jing sup ki mat ke jing kemen bat me ke rab e jaram ba Christmas kan ora ringi ke jing kemen ke Jesus Christ kan trai be ora ha pedeng ta ki jing e ha pedeng ki jing le jong ke jing im ke jing kemen ke jong me ko trai kan dap ke slei ke jing im ke jong i ya ka bangin la ko trai ban ya sakhi me ya ka bangin la ko trai ban ya tu ha ka kum kaman ka khoj ke jong me kerat ba ba bisnai ho dam ba ko Christmas sabang ira khe kum ne ka ko kerat ya rab ro ngi ko kerat bangin yo ma de ke jing kermen ke jong me ke ko kerat ba ba ho ngi le os ngau ko trai ni pastor lemba ke jing sakri ke jong i ha ka por step ko trai
trai bi ke Christmas kau rak ya ke cingkerman maka tatu rap ingi ko kerat bakum ki bangai me ko kerat hakum kene kesngi ke bakrau gin ma ke cingkerman ke cuma ke ko kerat babha trai bi wala ke perthai ko trai ka dap ke cing do cingkerman penban rekat dong Yesus Kristus ngin yo ya ke cingkerman kerat bi berbi snei to ya rap ro ko kerat ha ke cing rakhe ke cungi ke Christmas ko kerat kan thau thama ya ke cing im ke cungi ke ko kerat babha ya ka bang nang la ko kerat ban ya saprang ko kerat kum ta ki khon ke cing sai ke ma trai bi berbi snei pentap ingi ko kerat da ke mensem jong ke cing ko kerat ke cing mensem jong ke cing ya men kong king ko kerat babha man mala ingi ko kerat babha maka ta ya rap ingi ko kerat ya ka bang ro ko kerat nang ban je ma ho ya ka bang nang ban je ki wai ro kum jo trai bi khnang bang ne ka perthai ka bang im ka bang shong sa ka long ka perthai ko kerat ba ka cing ka jong me kan sansar kerat babha berbi snei ho ya rap ro ingi ko kerat abang ya khe ya ka sngi ka bakrau ke cuma long beriu ke cong me tu ya rap ingi ko kerat bakum ki bangai nginang ru ban pen kre ko kerat ya kita ke cingban ke arsin ke cong me ke ko kerat sikane ke perthai trai bi he berbai snai ni tips kem ko kerat bam lakular kem bam sawan pat sesisin ko traban wan shaw la ki jong nomor kata tu ya rap ingi ko kerat ki bangai yangi hame ya ke bangin nang ban pen kre la ki cong ke jing em ko kerat bangin long ki blak lo ke ko try ha ko no ma kasngi ke bam wan ban shem bat ngi trai bi berbai snai ho ya lam ke cing sakri ke cong i la do basdang hado ke bawai ki ke bangin yo ban pendap ko kerat mbaju kan ke por akan long la ke cing lam ko cuma se ma ko chama kana bi berbai snai don ro akan ke por ko kerat ya i pastor i reverend IW no se ko try babha ya ka ba mem lawan lam ko try ka ni ka balang ka chungi ya ka bangin sio sngo ko try ka khubor Christmas isnai men long lamar kat ban chung sakri ko kerat men ka san u ko kerat ba ai ko try ya ka bangin sami no na ka setur ka chung i ko kerat kan long ka ching pa man sem na ka ta chungi lang i wei pa i wei ba kan long ka buram ka chung me to simti ko kerat ya ka por ka ban sa chung ka ching sakri ho ya ka ni ka sngi ru baro ko bengi IT ka chi snai ka chi alam ko choma sngo yingi ko trai ma bru ki pot mak tung chi sung dwai amen ngi pen pau ke jing songo ye Mr. B1 yang khot committee balang i balai lam ngi ke jing pule na htien ke jong blei ba ke jing duai to blei nang kar khu ye phi bat ke jing shakri ke jong phi ye ka kam ke jong o kani kalong ka sen ka balai bangan yeng ban ai khublei Christmas ya ki para bangai ki bawan jing seng menemet ki adon bon ki balai wan naga benta ka jing seng update Christmas bat menem step ngile bon hang ne yeng mane kambon na ki hep ki baret bat ngila yo ban ai ka jing khublei Christmas na kalyang joga balang ya baro ki nong wan jing seng bat sashi si na kani ka por nga yeng na ka benta ka balang Presbyterian Mauro ban ai khublei Christmas ya pi iwei pa iwei ka Christmas besuk bakemen batu blun kurku ya phi bat ki yengi sem gi jong phi batu phin mat yu snam arajar arpulai ubadap de gi jing kurku ki jong ublei ni ai khublei nadu pastor jongi reverend IW nong se moderator jong KGP sinat sep ngi ban sa ai ko khubor ktin blei i reverend Peter song i bala kren menem step bat ibayai don bat ngi hadu kani ko por mentaru kita men besan juga balang ki dekat komiti ki long keme ki long pa ki perlok samla ki heb ki baret bat om tai ki dekat juga balang mauro ndrei ki para bangai ki ba na ki wei pat ki balang ki bala bani don rengkat bat ngi ne ka por ke jing khuble ya phi baro kumjo klem deklet ya phi ki ba pai ki ba khmi link ba ka YouTube channel juga balang ki ba yo snow ki ba yo benta ya ka ni ka jing sang ki jongi ke jing khuble ya phi baro ha ka ni ka si Christmas ba phin mat e ka jing bahas bun ke jong blai tinggi dona kani ka por mentapat ak jing shakri ke jongi banyo sngo ye ke jing ruai kerpang naka kwaya jong ke jing seng samla barhadin baladep ban yo sngo ye ka kwaya ngakerpat ye ki ushers bakin lumno ai jing ai ngo barhadin kata ngakerpat ye itemen besan ai borlang one sweat kumbala penbet bain duai pengatang ye jing ai ngo barhadin kata ngin sayo e jing pen bena ke jing ruai kerpang ke jing lum jing ai ngo ke jing pengentang bat ke jing pen bena jing men pelamen tangi Hashem habagen mau ka Bethlehem namar
sha jai ba hamir bakrat ham ta kitya kendet ki u gloru bapla uda ben bau da kidak ham ta lei ula ide kaperte ula ai tikun ba Ban long kakuna ban sius pa ya karam kapong ban pelat you bril na jing jong lei ula ide kaperte ula ai tikun ba Ban long kakuna ban sius pa ya karam kapong ban pelat you bril na jing jong tungin you tran ai jing ya rongin ya ai dukun bamar wei ula pasha bertei ban ai jing Jisu hangilawan ka hasnong akut kari judya tinjong ublay lalaya tulupa kumbalat hokum takalaja laki donun ngin ben krejaka yunong ben em hangi onka ondaya ula kahaki donun hang tangin majing embong jukun lei ula ide kaperte ula ai tikun bamarwei Ban long kakuna ban sius pa ya karam kapong ban pelat you bril na jing jong lei ula ide kaperte ula ai tikun bamarwei Ban long kakuna ban sius pa ya karam kapong ban pelat you bril na jing jong tungin you tran jing ya rongin ya ai dukun bamarwei ula pasha bertei ban ai jing
ni doi kukpa jengi ubah bening long bakut ya ka kerteng kebaim bat kebadan bor kaburam bat kajingu kalong hakibajong tam mi ubalong usim jongkis im utrai jongki trai mi ubalong utrai jongki met bat ki mensim ki jongi ni aingo yami ko kenrat ya kan kesngi ka bakrau kesngi ka bakentang kesngi ka bakerpang ka ba kibanget hashitlup ka perthei ki mani dam ban pendan burom ya ka kerteng ka baim ka jongme ban rakhiru kutrai ya ka kesngi ka bam lebu kerpang yangi kum ki banget arhajas nam tam mensyua da ka jing it ba ka jongme ka baparat liam ba ka jing it ka baparat ya ka jing ai ka jing ikibriu ya ka jing wan long briu ha ka jing do ka jongme ha kini ki ajas nam tam mensyua yo ban rakhi ya kan kesngi kutrai ni aingo yami kukenrat ya ki mensim ki bakordor ki belami na ki yeng ki sem ki jongi ya ka bangio abandon shipor hakan ka yeng ka bakentang ki jongme hot klem daklet ru ya ki para mensim ki bakordor ki para banget ki bamla abandon lang hakan ka por ni bakum ke barang kutrai kan yo man pen mi ya kan ka jing syakri lang hakan ka por link ba ke YouTube channel jong ke barang Presbyterian Moro haka bakilaban page bat kmi ya kan ka jing syakri naduk ke basdang hadu ke bawai ngiwan hakan ka por kutrai ban aingu ningkong yami ya ke jing kerku ki babon sertap kiba mi mlathe haga jing im ka jongi shimat lingba jong kan ka snem baro kini ki benai ke beto shadin jongi ya ga bangila poi shu benai ubakadu jong kan ka snem baru bangil sekliap no satang khniat singi bar ban jam shika snem ka bathmai na kita ki jing kerku kiba mne kerku ya ka jing im ka jongi shimat ni wan lam yakin ke jing aingo ki berit kutrai ni wan lam hakani kapor ya ke jing aingo ki bami nadu ka doknut ka mensim ka jongi bat ngi duai ik bami menis nei ban penkhut yaki basano shano bakabalang ka pendon kam kan long tang ban pendon burom ya ka kerteng ka baim ka jongme ngiwan hakani kaporu kutrai banduai kerpang ya kipar bangit barok kibla no syakani kapla jong kajing aingo bat kibam la ru kutrai iduai ikaba menis nei ban kerku ya kawai pagawai ka long yinong sem bakan mat ya kajing don rekat ka jongmi kham tam hakani ka singi kutrai ya kabang yo ban rakhi ya kani kajing walong briu ke jongmi syakan ke perthei melawan ha kadur jong kajing sngoret namar om don ying basah ban ai yami kutrai namar kata habang rakhi ya kani ke Christmas ngida duai ya kajing isnei ke jongmi bangila menyo ya kajing long jong kajing sngoret kabadon ru kabor haka namar melawan hakajing sngoret bat mela job ya ka perthei jong kajing dum namar kata yarap yang iru kutrai
habang iyan hakan kasla jong kan ka perthei langi don hakanu ka benta jong ka jingim ka jangi penkup yangi da ka jing sngoret ka bawan na ka khat ka jing isnei ka jong mi ya ka bangila bele kumta haka jing lenti ka jongi ngiwan han ka por ku trai ban boti kerpang yau syakri ubakordor ujami ku trai Reverend IW Nong Sid Belong ru moderator jong ke JKP sinot sep ngi ko try ngi tips kem bam lep shon ya ke kubor ha u ko try berbakata ka kubor ka bangin seyo ban skap man syak skor lingba usyakri jong me uban sa besar yangi ha kan ke por iki badon ha kan ke ying ka bakatang ko jong me lem yiki weipat ki ban spek ber kmi lem YouTube channel Kandalong ke jingker ku mensim bat bakanda yok jakaru haki dok nut ki mensim ki jongi baru bangila ru ban pentrai kam yaka haka jingat lenti haka nekasla jongka khendo ngiwan ban putih hakmat jomi ko trai yaka jing syakri ki bangsa jong kanika kenta bat wi jing syakri ki bangsa haka nika janmet jong kanika si ka bakrau ai baganika si kalau kasih ke bang yakmat you mensim bekut jong me baka jingsuk ke bapan ka jing sempang ke jong me kan yo ban ri jai ye ke dok nut ke mensim jong me diwai kerpang ne kapor ki par ngai ki badon ha ki met ki bam sat bam klan don na preng jong ki bam la ban don ha ki kapor nabar ki jing stom ki badon ki met ki jong ki laki long ha ki yeng ki sam ki jong ki laki long ha ki jaka jing sumar hangnu ki badon tuk tak nak ti dong cidim stam ke jong me but ai baka Christmas kan Christmas ke bapen khia ye ke jingpang ke jing stam bat ru kham tam kerpang ya ki mensim ke jongi ngidam ngipan ye kini barok ha ka kerteng u Jesus Christ na ru mentah si bam jukut ru amen jong pi ngipan pa ko jing so ngoro ye ki ashes ki belai don bentah ke jinglo me ji aingo badi temen besan ai borlang one sweat i balapan gentang iki ubleu nang kerkhui ke jing syakri ka koridor ke jong pi bade ka choir jong ke jing seng samlang i pan pau ke jing so ngo naga benta ka tu ka kubor ka phila ai ngi lingba ke jing ruai hapeng ke jing bon kam jong ke nika por Christmas phila ye pan kre jing ruai bat ngi nyau buram ke jing syakri ke jong pi to ubleu nang kerkhu kar hai pi ki kam ke jing trei ke jong pi bat ki jing puli ke jong pi bat kalawe ke jong pi ro ki prabangit beed ngilapoi benta syaka benta bangin pen kre elade bani osngo ya ko khubo nak tin ke jong blay bari nongkren khubor Christmas agane ke snem ilong i pastor jongi Reverend IW Nong Sid iwe ni ki pastor rangba jong ka KGP sinat sep ngi jong ka assembly hi barapo ka PCI ru ila long way ba hakmat hi pastor na lor ba i dona ka kerdan ilong ru pastor ba ngi ki pastor badang kham samla ngi sojan bahaya i ngi long lalut bani kendo bad i hakanu ko por naga benta ki kam ki bangi ngi shem i pastor IW Nong Sid ilong pastor in charge jongka Nongbri district jongka Mairang Presbytery na village Mairang nado na manai mdai maunai manai hadu hamaulong kabumut swaban poi lum soklur kitugi balang barok kilong apo ka jingpet jingkmi jong i pastor IW Nong Sid daki bon postnem pastor Ishong Isa hasnong Mairang but ngisngo kemen shika debi pastor ilong menta moderator jong ke KGP sinot sep ngi ke jongi te hakane ka kam ke jong i ibon ki jinglet ibon ki benta ki bedi ben pendap bat ngi duai nam ta jong pi pastor bau blay on ai bore pi ba pin pendap iki kam baro ki baga sinot ka shania ha ke jing penya ke jong pi blay nang kurkhuru ye ka yeng ke sem ke jong pi pastor i pastor i wan rengkat bat i wei i parlok i jong i hakani ka por bat ngi pediang sobhaya i taru i badon rengkat bat ngi te hakani ka por ngin pen kre gi dono jong i bani osngo ye ka khubo nak tin ke jong blay na moderator jong sinot i Reverend IW Nong Sid bat pastor shime ka por ka baklot ban ai ka khubor hapdeng jong i bat kum ke jing pen kre ngin ruai ka jing ruai ka ba arpo nyeu Sngap barwai ki pajba angel burom yaus im blakha ha perthei lawan ka jingsuk
Shaki brio ka jings ngau bha beneng bat perthei buram ai yau Jesu Christ utrai ka jingruai ka ba arpo nyau. Christmas kebasuk kebakemen yapi baro aga kerteng kebatiang tam kejong try bat unong penim jungi ujis Christ bat day namar kanika kerteng ru kala penlong bat penla yangi bangin dan lang hakanika yeng
kabakentang kabalasna kabalate ban pendon burom yau blei jongi ubadon kabor habneng sejrong bat hakani kesla kendeu cetiben na kaliang jong kasinot ru ngasim ya kani ka kabu ban wanra ya kajing ai kublei kerpang ya pi ka balang baling ba ki babon ki kam ha ka ba pi pila senyang yala ka jong kasinot kebangila ya ban pen ya bat pentelun ya ki kam na kapor syagapor nalor ka balapen mang pil dan bonru ki para bangyaj be bat kabalang ru pila ai su sya kitu kijing ai ki ba klem dapen mang leni bodjet kitu baro kijing ai kijong pi nak benta ki kam ki badan jing sno bat kasinat tu ble unkur ku kerhai yala ka jong ka balang bat ba unang penriu spa su ru hagata ka jing long ka bakan jamen sem haga jing syakri ya u met bat mensem Reverend Chairman ibalong pastor in charge jong kani ka balang Reverend Lendan Sim we na ki pastor ubanga sisa ngasu sukmen ya kerukom long ya kerukom bat ya ki kam ki ba pila no senyang sibun nadu kapor keba pidang trei kum we nakinong trei keba KJP Assembly kala penon kam ya pi haga Thomas Jones School of Mission bat om tang kata rei ndahaba pila trei lang bat kasinat ru pilap kasinat kalayo ban pentrei kam ya i nakibenta ke kam Syabar jong kasinat lingbag ban pej ki Kristan ki badon hangtai hadelhi bat mentaru haba pila long kum upastor in chat jong kani ka balang ngau kemen sibun pastor namar ki senyang ki ben hei ki jong pi ha kasinat ngalayo i baki dan sibun ki ba pila le ya ka bangan nem da jer kerteng ya kita Henry Blay utip ya ka ki ba pi pila le na ka benta ka burom ka jong Blay hi bat kumjuk ru ngasim ya kani ka kabu ban penpau ka jeng songu ru ya i pastor i balasam ya ka kubor ha ka jeng seng ka ban kong Reverend Peter Song i badang la ya ka ban pelat ya ka por bandon ha kani ka klipmat penpau ka jeng songu ci pastor limba ka kubor ka ba pi pila ai wat ladanga ngam sim yo sngo ya ka Rei kala bandon katu kat ni kejinya tengku lane kala bandon ru kiktin ya kabang yemla ban kiar namar kadai kaju kasngi ha kabang ya reke pendon buram ya kasngi kejing long wan long breu utrai jungi Jesus syakani ka protein juga poru ngasim ya kani ka kabu ban penpau kejing songo ya ka balang hang ni mauro kabala ibet ya kaban tenrong hanga ya kani ka janmiet nak mentaban yasam ya ka kubor hapdeng jongpi ngalong usakri ubarit tam bat uba ngasau tuk biang-biang ya lagi jong kijing duna bagi jing tlat Henry ublay ulayai Krisyan bat yarap yanga bat om tang dakatag Henry lingba kijing Krisyan bat yarap jong ki babon ki parabang ebi lingba kijing duai ngasau tuk bangala banlong kumangalong hi Sacisen ngapan pau kijing songu ru ya pi baro ki parabang ebi nadu ki nong syarai jong ka balang ki dekat komiti balang ki long kimi ki long kepa ki men ki para ki jonga baro kat ki bedon hin ke yeng ke bakentang ke jong blay tu blay unkur ku ya pi bat don ringkat baling bakan ka por ke bangi don hagani ka janmit bangin sya skor ya ka kubor naga ketin ka jong blay brain guru ya kitu baro kibas ngap lani sya skor lani page baju i lingba kan ke YouTube jong ka balang ka bakaju pen i naga por sya ka por ngangej kem lada kim don hakani ru rei ka jing kmi ka jing page jong pi kan long ka bamentoy
bapis ngap ya ka kubor na ka ktin ka jong blay para bang bi hakani ka janmit ngasem ya kani kabu ban penpau sen ka jing songo yai pastor Cerman ibala dep ban pen itu yanga na dong sedong ga ka ba ngam na don kam su ban ong rum nginya pai hakani ka janmit saka kubor na ka ktin ka jong blay ka kubor Christmas jong kani ka snam ar hajar ar poar bat kata ka kubor ka long ka jingsuk ka kubor ka jingsuk ya ka bangal sem hi ban pensyong long rim ya kani na ka gospel ka jong Lukas na ka lenong ka baar ka dekat ka ba khat sao ki ktin ki ba ong kumni ka burom hau blay hagi ba jrong tam e badha ka pertei ka jingsuk hagi briu hagi ba usngau bae ngin ya duai ka jingo bad ka burom ngiai seme ablay namar kani ka por ka ba koridor ka me mesha yangi bad penyo hangi ya kani ka lat ya ka bangin syakri ya me ban pendon burom ya me ling ba kani ka sngi jong ka jingle kemen na ka banta ka sngi jong ka jing wanung breu jome sha kani protei bat kalong ka sngi ka ba kerpang shisha ba kalong ka sngi ka ban pendap pen slei ya ki dot nut ki jongi da kata ka jing kemen ka ba ki angel ka beneng ru kala walam sha kani ka protei bat kum juru ya ka ba mehi mela pen scam daladi ban pen pau ya kata ka jing sok ka ba me mela walam sha kani ka protei ngidang scam atrai to yarap yau syakri ubarit jome di kapor ubalong tang utendong barit ban pen sawa ya ka kubor ka jing sisa ka ktin ka jome ki jing pen kre jong syakri jome ki long ki batlat Henry tu pensat bor bagai ke baru ke bami no naga sentur jong u kan long ke bami kren dalau jom semo ko jome bahkan long kabor ka jing syai ka syarak ya ki kejat jongi kom ki kon ki jome bangin ya ngin em hakan slak ndeu na ke benta bangin lakru ban syakri yame pediang ya ke bangu barka jing duai namar ka kerteng kres ngidam gipan yakini baro amen kabanta kabangala puli hakani ka janmit nakani ka dekat yang ni ka ktin ka jong blay kalanang kristian su yangi lingba ka tu ka jing ruai ka bangala ruai na duk basdang jong ni ka jing seng kabakan tu bat kabakan kan mau yangi bakom ki Kristen bangin ki ban kuble yakani kasngi kababha bat om tangkat taru nrei kalong kasngi ya kabangin kan mau paidin syadin ya kita ki ar hajar senam menswa bagi jagi angel kilawan ban ruai ya katuka jing ruai ban wan ra ya ka kubor kababha kabakmen ha kinong ab lang brod habangi pai bat puli ya kani ka gospel ka jong Lukas ka bangala puli mentah ka pengen mau yang abaja pi baka gospel ka jong Lukas ka dei ka we na ka gospel ka balaya tu yang ya pi baka dei ka gospel ka babha lani ka kubor babha Syapang lani syakita ki jaj benriu ke bangi ong ki krik nangta habangi puli ka kumbalong hi ka gospel ka jong Matius habangi puli ka kadei ka kubor babha syaki jiu baladangi puli ka gospel ka jong Markus kadei ka kubor babha lani ka good news na ka banta kita ki Romans bat habangi puli pat ya ka gospel ka jong Yohanes kadei ka kubor babha kaba lawalam saka purtei na kabanta baro ka gospel ka jong Lukas lato ya kata ka we ka pang bat kata ka dei kalong
ba u Syakri jong blei u Lukas we ne kita ki Syakri u bangi tep bau dei we ne kita ki doktor physician lani ko mu tau nong ai dawai u balaju ya senran u balaju ya trelang ba u Syakri jong blei u Paul haka jing Syakri ke jong u ringkat ba u Paul ulayo si bon ki jing kerku haka jing ya lenti ba u Paul But they had Lord ki ki ba ula yo ya ki jing mentoy na u neu Syakri jong blei u Lukas ru ula to ya kan ke gospel hapdeng kita ki snem ke sanpura haden ukres lane ula to ya kan ke city sha kita kinong Kaisaria bat ka jing temu jong ke gospel ke menglaong mentan kadei kabau u Lukas uanra hanga bat hapi bangin syam ya katu ka benta ka bakongsan ka baong bau tua Yesu jungi u Jesus ulawan syakani perte na ka benta ban wat bat ban pen im ya ki balajat ulawan ban wat bat ban pen im ya kita kibaraja kata kadai ka pedeng jong kani ka kubor ka bangila ban syam haka gospel ka jong Lukas ka bau Lukas kom unong to ubala tibet lane udok ulane uta unong to ubala don ya kata ka education ka ba bet ka ba biang ka kom to jong uru habangi pole ya kani ka gospel ki don sibon ki bangis ngau tenat ban pole habangi nujor bat ki pat ki gospel para bang biit hagani ka janmet ka bangila ya ka ban ya pai bat ya kren kalong syapang kata ka jingsuk ka bangalaong ka kubor Christmas na ka banta ka senam ar hajar ar po ar kabang pilayo ki kubor ba ya per la kala ban long ka pi pilayo ka kubor hagaji seng ka bring kong syapang Emmanuel lani utau ble lembat ni ibalak airu ya ka kubor jong ka jingkermen na ka banta jonga bat jong pi Henry kani ka janmet pat kalong ka we ka jingkeli ka bangi day ya ka ban perkat syapang kata ka jingsuk syapang kata ka jingsuk lani ka kata ka jingsuk ka basisha lani ka kata ka jingsuk ka bajanai ka bangi day ya ka bangi day ya ka ban mat ha ka jing em jongi kom ki bangai ha bangi em nyisa ha kani ka sla purtei tang lingkot kendiat habangi pai ban yekren syapang kani kaktin jingsuk kadai kaktin kebangi syait syam bonsen haga Bible habangi pulih haga kitab kebarim laju ya tu yangi baka kamtau ya kata ka jinglong balaj lut jong ubreu hakaliang kado bat kamensem ka kamteu ya kata ka jinglong balaj lut ubreu hakaliang kado bat kamensem nyen syam ya kita ke jing sisha habangi puliru nakat kitab jingkeng hagalenong ke ban reu ke dekat ke bar penreu lani kitab kis menengkong ke ban sau ke dekat ke bar pusau ke ya tu yangi ya kata ke jing sisha bad habangi pej benia habangi pai bad pej haga jaj ben reu Israel ru ka jaj ben reu ke bangi ong ka jaj ben reu ke bala kerku jong blei lani ka jaj ben reu bo blei ra jet kerpang haga ni ka sla kendeu Henry habangi poli ni ka ktin ka jong blei ka niru ka jaj ben reu habangi poli ka ktin blei ka ya tu yangi ba ka kam katau habagi kren sapang kata ka jingsuk hapdeng ka jaj ben Israel kani ka ktin ka yeng na ka benta ka jing ya songsuk songsang bat ka jing yo jingkot ka babiang ka bomdon jing ya le ni ka jing ya kajia ka basniu habaki breu kiyo yak bakom kani ka jaj jingsuk
Baki like na kata ka jing ya kajia majia. Ki like na kata ka jing ya le makinti. Iha ka bakum kata ka por ki ong kata ka de ka jing sok. Bat ya kata ka jat jing sok. Ki ngek bat ki sem baka de ka jing ai ublei. Ki ngek bat ki sem baka de ka jing ai jong ublei. Lani utau try Jehovah hakajing im kajungki ki para bang biit namar kata habangi pai om tang hak kitab barim om tang hak kitab barim hanre habangi pai pat saka pang kaba ngela ban ong hak kitin ka jong blei so bangi pet kinong ya tu lupa nakapor sekapor kibaju kren nakabanta ki kubor nakabanta ublei habaki walam sekejat benreu lakalong ya ki breu kejat benreu Israel lani ki weipat ki jat benreu ki badon hagani kasla kendau ki jukren syapang ka kubor jong ka jingsok barabaki kren syapang ka kubor jong ka jingsok kamat pedeng jongki kalong bakata ka jingsok kadon ka jingsok kabakidang yai ap khmi lenti ru bakata ka jingsok kabakidang yai ap khmi lenti kalong kaba ken sayo ken saman anda uta ume saya unsawan ban sensyar yaka percay baro kawai namar baki leyoi baka jingsok haka percay kabaki mat bat ki syam bat ki kendu kalong berobor sipor kam june Henry kakala nakapor syakapor te komta kinong ya tok lupa ki Ukraine ya chapang kata ka jingsok kaban sawan bat katakan dia enda ume saya unwan syakani kapurtay bat day halor jongkani ka benta ka bangi lah ban ong baka jing sok ka basisya bat ka bajanai ka day ka jing kmi lenti ru jong kata ka kitab barim haba pulai kelum ya ka barok ka wai kitab barim ka long ka jing kmi lenti jong ki briu barok ya kata ka jing sok ka bansawan lani ka jing sok ka bakat du ka bakin siyo i bat yok mat ha ka jing im bat kumta pat habangi puli kani ka kitab ka batumai pat ka kitab batumai ka walam hanga badapi ya kani ka jing pendep ya ka ka balaya tok lupa bat kata ka long bang yoi bakata ka jing ya tok lupa ka tin ka jong blei nadu ka por ka jong Isaya lani ka jing ya tok lupa jong Sekaria ka jing ya tok lupa ka jong Mika lani wakai kalapan urlong haba ngipuli ya kani ka kitab ka batumai bada bagi kupuli ka kitab ka batumai kajing sedang jong ka kitab ka batumai ngila ban ong ka dei kani ka bangila puli menta kabangila puli menta kata ka long sapang kata ka jingsuk ka basisya lani ka jingsuk ka bajanai bat kata ka long ka ngala puli banong ka burom hau blei haki bajrong tam bad haka percay ke jingsuk hapdeng ki breu haki bau usngau bae kane ka dei ka kubor ka bangila ban ong baki tu ki nong ap lang brot haka tu ka mit habaki don halum kat baki dang ap biala ki jong ki jingri jong ki kendet kensan kalawan katu ka jingting shan kabala taba bat shat jing shai halor jongki baro saudong katu ka jaka bat kata ka jing shai kalalong ha ka dur jong kata ka buram ka bating shan kabaya per na kiwei pat ki jat jingting shan Henry namar bakalaya per naka jingting shan kabakimpat jioi hakajing em jongki lani kimpat labru hakajing em jongki de halor jong kata kanong rem
kilas dang ban kem septing hapdeng kasiteng senya jong kata kami kajing septing kala kem lene bat yaki bat namar bakila septing ong kata kajing sawa lingbau tau angel utrai ubala kren hakatu kami ban ong what septing konong aplang brot namar hakmi ngawalam hapi yaka kubor babha kajing kemen bakrau haka purtei kaban long hagi breu baro bat de halor juga taka nongrem ulap teng utau angel bandang yaya tu yaka taka kubor kubor babha bakata kalong kajing kemen bakrau uladang uong syuk itigin ten da kabawang bahagani kam sngi lakaya pi hakasnong udebet yaunong penim ubalong kres ubau trai tikan ikan long gadak ya pi bapin syam yau kunlong balasop de kejeng sop udah tia akasing ot bat kendet la don lem rubal tau angel bon ba upat ba kabneng kida yaro yau blei kida ongru kapuram yau blei kida ong kebajrong tame bat haka purtei ka jingsok hap deng ki breu hakiba usngau bae ka jingkeli hakani ka janbet bagi ya perkat ki para bami ka ei kani ka jingsok ka basisa ka mengau menta ka ei kata ka jingsok ka janai ka benta ka banglah ban kedeu nomor kata kani ka por bangin ya keren nakani ka kubor ka badan ka banglah poli ka dei nyela ban ong ka dei ka jingsok kamen sem haka jingya dei ubreo bat ublei kei kani ka jingsok bawangel try ubalawalam hak kita kinong aplang brot hak tu kamit ka baning kong habalaka yo try jingi Jesus ha Bethlehem kani ka dei ka dak ka bapen i ya kata ka jingsok kamen sem hak jingya dei ubreo bat ublei balai nyong kumta ke para bumi kani ka dei kata ka jingsok kamen sem hak jingya dei ubreo bat ublei ula debio ka jing long jong iki breo ka de purtei mangila sya sensar hak kata ka pop lane kata ka pop kalale try kli halor jangi bat bau blei limba kata ka jing ka jong ula pa yalau jong kun jong ba un wan sakani purtei bat bau kon jong uru om semula benut lan tingkai yala ka jong ka ket bandan balau jong kupa naga banta ban wan ban sem ni ka jing long breu sakani purtei naga banta ban sak sitom naga banta jong bat jong pi tang nang ta namar bangi ngauto ke para bangi ka jingya de jongi ubreu badu blei kala don kata ka jing penyaklat batla penyaklat yanga ya pim de namar kanu kanuru Henry namar kata ka pop bat namar kata ka pop ka miru ka hukum Henry apdeng kita ki jing mi ka hukum ru amcam la satia bahkan ta ka hukum ban penlong jana yang ai pi bangin dan ka jing de ka biang badu blei jongi bade helon juga ni habau kon jong blei wan seng de purtei ulapan i yala de ya kata ban semi ka jing long ret sak de purtei bat kani ka jing sok kabang ya ong bakadan ka jing ya de ka jong breu bat ublei bat ya kani ka jing sok kalong bangin yo i bangin mat ya kata ka jing sok ka ublei ulapan i hakane purtei ka de ka jing ya de jong jong pi bat ublei hi bat kata ka de ka jing sok hakamen sem kajing sok hakamen sem kini kinong aplang brot habakidan hakatu kamir hakatu kalum lada kios ngau ya katu ka kubor kajing sawaju na uangel utra lani uangel ublei lani kitu kinong ruai katu kajing ruai ka buram ublei ka bajrong tam eru lani kios ngau ya katu kajing ruai hakatu kamir lada kem yeng
Lada kem sem ya katu ka senjam na katu ka jaka ke baki kisong. Ban lek sa katu ka Bethlehem. Hangta hasem kulai balaka yo Jesu. Kenum sem ya kajing ya day jongki. Bat lau jong blay. Hanrai kajing lek jongki hang to ha Bethlehem. Yoi ka day kata kajing ya day jong ubreu bat ublay. Namar baki nong ahap lang brot ki yoi ya u Jesu. Ukun lung balaka hakatu ka met hang to ha Bethlehem Judea hakasem kulai. Marsin yoi ya tu kun lung kajing kemen pat kajing suk ong ka chenu blay lapendap ya ka donut jongki baro lapendap ya ka donut bat ya ka mensem ka jongki pada bala pendap kumta yoi bam dei thang ba kila kemen ha ka to ka por henry kila ledru ban pen benaru ya kata ka kubor syaki wai pat ru kumju ngila ban ong ru lada gitu kira ustad narimingi laingot lomda ki poi hakatu ke Bethlehem Judea kenum lah ban syam ya kata kajing sok baki yoi hakabadan lingbau tau kunlong Jesu ubatia akasingot namar kata kitu ki laingot kira ustad hadin bakila ya penlot ya kapor jongki kila mat ya kijing ki babon ka jing yat lunti jongki Henry kila madru kitu kijing wat hateng kis ngau ba kila bakala lenti bat ka jing bakala lenti jongki ru kis ngau ba kala penduk jing kermen ya ki Henry ka jing yai lam lenti uklur hak lenti yat jongki kila syam ya nu kundung badaba kila syam ya kundung ki syam ya kata ka jing sok kamen sem haka donut ka jongki haba kila syam ya kan ka jing sok ka men sem jongki kini kira ustad ru kila mi da ka wei pat ka jing syam men sem ka jing sok ka jing kemen kala long lembat ki kila lek pai pat ru da ka wei pat kalenti sala ka jung kari ka bomot ban yai pen bena ya ka kubor jong ka jing kemen bat ka jing sok haki briu baro para bang bi ndai tangkini ki laingot ru om dai tangkini ki laingot ru ndrei wat utu wei pat ru ka bangi la ban ong bat ndai tangkini ki laingot ndrei tu wei pat ru urustan o balas yakut lem hibat kini ki wei pat ki laingot ki rustan nakari mingi bakin nya lek sakata kari bala ai ka kubor haki bangin ya bot yau tau klor hadu bana sem hangno balaka yau tau kun sem ubasau nakita ki rustat jung kari mingi laong ba sum la ban ya poi ringkat bat kini ki laingot bat utau deu artaban uniru ula persang haking saula mi nalaka jong kajaka ringkat berke lai teli ki jing ai ke baula pen kre lupa lane ki lai teli kita ki mau koridor ban ai yau ta ubadang kasan Henry semla la ya kaban poi sakata kajaka bautmu kijing ya kendu akajing yai lunti kijong u kila kanglat yo u ban poi sakata ka jaka ka ba utmu ban le kawen kijing kalong namar boleh kendu ya kitu ke basitam bat balasya bakajing pang lan bapang basitam halunti lahapan ai kijing syakri nak benta jong tu breu Ndai tanggata Henry ulah penlut nak ru ya wat utau malunai nak benta ban tet ya kita kijing don kam nak benta kijing bam namar warung dei ban penlut ya kapor ban ya yat sia ya kelenti bat kumju ru wat ban tet ya kita ki ru ulah penlut ru hakata kijing penlut kajung u ndai tanggata Henry ulah penlut ru ya utau weni ki malunai saka wepat ka long ying ka balai ban du no ya lau jong kon cenrang bamarwei jongka namar ka hukumu Herod sim badai ban penyap lut ya ki kunlung cenrang ki badang hapo ka arsnem arta baro
bat uladu ru ya umau lenai leni umau kodor balai kalong haba ulayo ka we ka kena samla kabala syak patom bat ban syaring merau ban penlong namar ban siu ya karam ke bau kupa ula simram bat ban siu kata karam kalong tang ban penlong merau ya ka bat uni umau lenai bakat duru uni wartaban ulai sya kitu kis rangba sipai ki lani kitu kinong yalam kibala tan bat ring yaitu ka kena samla la aino syaki bat kumta haka klip mat kabawla sengtu setang ban poi lembak lai pulai senam karta kabawla penlut haka jing yat lenti jong u ban sem yau tau kandung Yesu Henry haba umlam Henry usngau komba ula poi haka te kasngi sengau kumba ka khobor kabawla poi ha Jerusalem kalong baka dia kasngi hakabar lasak narpna yau Yesu ringkat bat kitu ki arngot kita kai Henry katu kadeka klip mat kabakat du kaba uni urustat uladu lenai yala ka jong ka jing im Henry swa baundu yala ka jong ka jing im ki para bangit swa baundu no lenai klat kamen sim na kadek prutei nyekan mau ba uni ubre ulayot sengau ya katu katin kaba mi no na bening kaba ong da sisya ngaong hame hakaba melale ya kata highway kibarit nakine ki para jonga melale ya kata hanga melale ya kata hanga kane kade kata ka kubor kabangilah ban ong ba uniru uri ustad ubasau ubalayo ya kata ka jing kemen hakamen sem ka jong u lani kata ka jing suk hakamen sem ka jong u swa ba unai no na kani ka porte kabamot ba ka jing wat jong u kam semlong ka balan ai ka jing pensitam ka jong u kam semlong ka balan ai ki para bagi ka kubor namar kata na ka banta jongi hagani protei kalong bangin kali bakat ka jing suk ka badon hanga hapi lani ka jing suk hakamen sem ka jonga ka jong pi hagajing de jonga jong pi badu blei kalong komno ngilah ban yet ngilah ban pek bahagani protei ngilah ban mat sibon ki jing la kalong hakiyeng ki sem hagajing de ki kemi kakmi baru kupa lani hakanya day ka yinggal sam kikmi kikpa bala kejong kikon ngidan kijing akini kisngi kiba menta namar kijing sniu kibala jele nakapor sekapor kedan ki long ying long sam kiba mat ye kijing nakabenta kikon kikti lani kilong long ying long sam kiba mat ye kijing nakabenta kikpa jong kaying lani kilong ying long sam kiba mat kijing nakabenta kilong kimiru hapdeng kita kijing kebangi mat hakini protei batlada don kita kebakom kijing yele mendai tangkatan rejindan kijing kebangi laban ong bahaka yo kakot kabit kabiang ka kamai ka kaji ka rep karyang ka tung ka tep ka belah ka kitnong kambit kambiang ngila ban ye kenduk sibon kijing Henry hakani ke chanmit kajing khat kalong hatu kom ke bangai ngilakan mau ni bakawai na kita ka kubor Christmas ni kementa jong ajong pi bau trai Yesu jengi walawalam ya kata ka jingsuk ka sisa hanga bad happy namaru Yesu Kristus uladep ong sai kedar baka percaya kamla ban ai ta ka jingsuk Henry day manga ka bangan ai ya kata ka jingsuk ken dai manga kebangan ai kita ka jingsuk kom baka percaya ka ai wat ki kuslai ni ka donut jongpi kabamut ka dei tangkata kalong bangilangi wat ne mi ka kmat ke jong try jing Jesus Christ ladang lawat ya ka kmat ke jong try jing Jesus Christ nyen sa syam ya kata ka jingsuk ka ba sisa ha ka men sem ka jong ba ka jongpi bara bangi syam ya kata ka jingsuk ka ba sisa ha ka men sem ka jong pi nyen hon Ngihon hakata ka hakanu kanu ka jinglong ka bangi yo ngimat nya kendo han pertai nyen long kita ki basani askem how blay
Bat habang ilong kita ki basani askam hoblay. Ngin long namar kata ki bayaine hadu ke bakot. Kombalong ru utu artaban. Wat habau mat ikijing usyam hateng-hateng bakata kalenti ke jong kas ngau balapen kalapen kabalapen kuslai ke jeng jong bahabau temu hakaba sedang nak bentak kata kababha habau temu ban poi sekataban ya kendu yau tau kun sem kajeng temu jong kelang babha kajeng mot jong kelang babek henry semla ban poi henry ki kam ki baulan lepat ule nak bentak ki babha ulan le dak kita ki badan kam ya kata kajeng yarap. Bat para bangi nyila ban ongru bakum ki balang. Lani ki para bangi ki balang. Kanu ke bangi le ngiol siau menewat kita ke sang samla. Ki le ki kam ki ba pi le. Ya ka ban nemla ban yau tang menu. Henry kita ki ba le. Ki la ban long komba ki long ki ba red Henry ki tu ki long ka kubor ka bagi ai. Sakita ki ba dan kam ya ka jingrap. Na kita kikti ki jonga ba ki jongpi bara bangile kata man bantep bakita baro kilong ki bapau hakmat jongblay kajinya de jonga jongpi bat ublay bad habangile kata kan sawalam hangapi ya kata kajing suk lane kata kajing kemen ka bom jukut para bangi nimar kata habau trai jingiu Jesus Christ ulawan sekali percaya ya kan ika jingsuk ngisau tu kalong ke basisa Henry wan la kalong ke basisa dan pat ki bayale percaya karu namar habalaka yau trai jingiu Jesus Christ sekali percaya habak kita ki angel ki perta ki ongka jingsuk haka percaya haki breu haki bau sobae Henry haki tu ki nong sensar komu herat sem lani ka jing sem ku jung herat penban kala ki win kala pen kelumar ya ka jing bot ya berkat jung kala pen mi penban ha ka jakai bahkan uba unyo ya ka jing kemen ulayo kala rong ha upat ya kata ka jing berkat ka bisni bat kata ka mensi kala nak kata ka jing bisni kami ru hadu karai ban berkat ban wat kilat ban penyap yau tau kunlung Jisu kabamot hangne yoi baki bata ki bom pediang kinlong ki babisni ya kata ka jing sok bau trai jing Jesus Christ lane ublay ula walam sakane percaya nek mentai jong ajopi Henry ya ki bapediang anam dan kanu ke jing kentai ya kita ki pediang ya ka ong ka kten ublay bakin yo mat ya ka jing sok bat ka jing kemen namar bahaka percaya lagi mat ikijing ke baboncat Henry haka bakut ngin sayo ya kata ka jing kemen bat ka jing sok ba om baka percaya ka ai namar lada ka jing sok bat ka jing kemen banyo no percaya kalong tang sipor Henry ka jing sok ka bau trai ublay uai hangapi kalong jiunom lajunom tu blay unkurku bat yarap yang ai pi lingba ka ni ka kubor ni jan met na ka benta ka burom jom amen. Ngi penpau ka jingso ko bakrau i pastor jongi Reverend IW Nong Se jibal ai ka ko khubor shapang ka jingsuk haka por Christmas bat baro kisi ka jingem ka jongi kublei shibon pastor ublei nang kurkhu ye phi bat ka jing shakri ka jong phi ya ka kam ka jong to leit ka basuk na ka balang ka jongi bat tomat ki jing kurkhu ka jong ublei ka yeng ka jong phi bat roh ki kam juga sinot bat to ublei kurkhu ro ya ka KGP sinot sep ki ka jongi kanang ya shaprang ngila poi syakaba wai kini ke GSN ke jongi banin se syam biang satang ars ngi hi ha ka bamdok Christmas bat kan long ke jingkemen bani kenduk lang hangto bani selok lang kublei shibon ye ki balai don benta kini ke GSN ye ki samla ki bapet ye kini ka kamera na ka benta ka YouTube channel jong ka balang badi ki wei ki jingpen kre
ngine penwai no e gajing seng gajungi ngine ruai gajing ruai ka ba lai po sao bar hadin gane gajing ruai sa shisin nga kerpa di pastor jungi Reverend IW nong sit bein sngop haban bu jing duai lengkot alor ki ake baro ki ba ngila pendem badin sepelat yangi da gajing kerku penwai sngop ha perthai utrai lawan ka perthai kan yango ki donut baro kin ye kre ban burams em ye o ka jing ruai ka ba lai po sao Sejen pat ngai ke jengu kapurom syame namar kane kapor jong kajing syakri kajongi yame nadu kebasdan hadu kani kebenta kebakut bangilayo ru sibon ki nakani kajing syakri ringkat ru ki kubor bau syakri ujome ulabet hapdeng jongi bangin mi nakani kajing kajome ringkat Dakata kajing suh kebamemen pendap hakamen sem kajongi. Bad bakata kajing suh kebamemen pendap hagi download jongi. Kan yo yai long bat ngi halagasngi. Bad bakata kajing suh kajome kan penlap yang ngir ko try. Bangin job ya kajing baro hakata kajing im habangi syakuri yame. Hakabawaino jong kani kapor. Jong kajing syakri kajong yame atau daai bakajing ai kepada biang kajong try bad unong penim jeng yu Jesus Christ kajing kajong blay kupa na bom jukut lembat kajing slok ke bapentengen ke bapensyait bor kajong mensem bokoj tu kini kin long lembat ngi lembat kitu baro kiba syakri bad mani dem ya ka kerteng kajome ha ka bakum kani kasngi ka bakerpang menta bat syadu kiba bom jukut ru amen.